Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Rockabye, no. Rockabye, rockabye. Rockabye. You gave me a chance, I would take it. It's a shot in the dark, but I'll make it. Long with a little heart, you can't shame me when I am with you. There's no place I'd rather be. Ka jingekhi kisamla puli hapo ka school ba nehu ya kabala lam khmat da ka nehu su bat ka KSU nehu unit manta kala kenjo sha ka shiposngi jong ka jingsha than hanrei wat hapdeng ka jingpoi ki dukhwat sha ki jaka a jing sumar namar ka jing tolot kamen kini kisamla kilapan e hitriang bakin beteng bet ya ka jingekhi ka jongki tat hadu bakin da wengno yo vice chancellor habakren bat kilat pathai kubor u general secretary ka nehusu usamla tonihu kharsati ulai thoru ba kilayo iya ka wei ka order balami lingba ka Ministry of Education ha ka bala thung ya arngot ha ka inquiry committee halor jong UVC hanrei nakaliang jogi samla puli kin yai dawa bet ya UVC ban her shuki Shushu ulaong baay bakan le dakamon jongka hanrei ngin yai ne bet ha ka nongrim kumbangilai khi nadu ningkong ban weng yo vice chancellor nak kalian jungi ki student union hi ngidap ka mensim jaga jing sokya ka bai nilai poi sha kana ka singi ka shipo ya kana ka jing ya shong kalan mangor ba ka jing shat khan ka jungi bangi ngim shamla yo kata ka positive response ka bedi bat ki demand ki jungi wat du kana ka pol mentaro kuman shi ong phi ba khamtama kana ka singi ka shipo ka bangi rong kumba prangot e ki khot ki jungi ki la poi sha ka jing sumat layo kata kajing air drip ka bedi bat ka BP jengki ka ba ka lai har shepo kumjuru ka jingi har jeng ka shini e jengki bat kumju i presiden jengi i sandi sotun ru akan ne kamit kum ta ka singi di ka ba benta jeng ka jing su pa jeng ka ko ka jengi i la sha poi sha ka jing i la sha kit ka jing suma ka tadi sha civil hospital bat kum ne i ba ka demi ki singi ki por ki mi ki khot ki jengi ki tangi kelon akan ne ka jing stomen ka ba ki asham ka bedi bat ka jing pang di nomor kajing subak lembam kendi di lor kata kabenta tukuman syong ru ba ngiyo igwe ka order ru ba kalami na ka Ministry of Education ka PD ba kilay thong ya ka inquiry committee ya ka badi ba wala thong na kitu two member inquiry committee tenakeleng jungi ni suka banai jing pensai bandu kasing ka bading kong hi ka main ka demand ka jungi ka demand remove your vice chancellor mata aduk kan ka singa bispo ka singa ngim syam la iya kata ka jingdawa ka jing ka balapen urlong da ka sarkar pedeng ndai na kalen jingi ka ban pensai ba ngin yai beteng ya kan ka jing shat khan ka jingi tat andang ihi ya ka removal ka jong u ne UVC na kan ka university ka jongi ka jupung kan ria yu ka shong ka jing start jong ka sarkar kan bu ya ka kin ria ulang ba kata ka internal way la ba u resign dala de leleng ba kin shimo kan ba kin suspend na kin pa yu sheli kata ngin tem kan shong bit tang ha ka sarkar kun ba kan shim rai na keleng jongi tingi ka ban ai kro ka bashai wat la ki members jongi ki pang ki shitom ru ka keleng jongi ki badang sa hane inai beteng ya ka indefinite hunger strike kat bang impat i shisha ya UVC ba ula cha remove na ka university jongi inai beteng ya ka ngi sha thang ka jing sha ko man chupen ong ma hoy ki ke two member inquiry lengi page baro artli member si kim day na ka state ka jongi hajing shisha ko man shu ong ba ko magila ui ba kan university ka don ha ka jalla ka jongi ka expectation jongi ta hoy ka don hi ba at least u bru u badina jalla jongi kanang ba unyo bondo inyo benta ka na committee kanang ba u khamtip ba u bru ban ka ne ka jalla bala shong bala sa bala i ka na jing roi jing pa jong university ma u hi untip khamshai tang makalung shisha ka ba penting si yang iru kim ki khna jong ka na university ki ban ka na ka jalla ba umdan tang wi ru kharu badi member jong ka na ka committee badi na ka na jalla jongi ban ki don man ki bru ki badi ki bar jalla ban shu ong no ki de ki members ki ba kim da ka ta ching sham phang ka no ka experience ka be day bat ka na ka relation bat ka university
ke jongi ta ka bari ba kata ko mentang Indonesia kata ka jing sing hi ba at least kum ba kila di bantung we ne ki member adi bande hi ibru bilin majalla jongi hi tama ko mach pensyahi wala ka taru na kileng jongi ka ro ka basay ni ngim dan kata ka egi ka jing thot hanno kana ko benta ni ne beteng bi kana ka independent hanga strike number bangin peryo kata ka jing dawa ka jongi ka pura ba kata ka di men remove UBC deban shu ong ba ya kaneng committee kum ba ka sarkar pedeng ka sarkar India hi ka labu ya kaneng committee na kileng ka jongi ngin ong ba ngin yai beteng ya kene ka hanga strike kat ba kamper remove UBC tidak ada kaneng committee ka one road ada ka ai kata ada ka committee ka pediang ka recommendations ada committee ka shim ya kaneng ka jing dawa ka jongi tena kileng jongi ni pediang sum bahai ki nomor ada ki kim shim la pediang ya kaneng jing dawa ka jongi kamud ya kileng jongi ni nai beteng shu ya kaneng hanga strike